Haparang ka jingmi jingkano baka sengsan hima Voice of the People Party VPP ka babat yaw lakam sansyar Hakasi Hills Autonomous District Council kam syam lakala satya hakabayadey berka jinglum khajana na kitrok u Dr. Parts Kemmerbo unong ay kitiyan ka party uloong. Baka dan ka jingya pair haka jingong banlum khajana bat ka balum pisa bean. Habakran sigi kattu karni kilat pathai kubor haga no phai sigi jaga arpulai tere unaitung araja arpusan u Dr. Marbo uloong baka party ka persya iki kirdap lum khajana gi babian bat ka jinglum pisa bean empat gi bayat kat kum ki kendon an. Uloong baka VPP kamong baharengkat ka clean politics anam dan show ka jinglum khajana hnrei ka tang ka jing sngautho bakla. Ngat khai gadon ka jing sutho bakla. Ha ka manifesto bar ki jing kran jungi bar campaign ki jungi rungi ong bangin weng ya ki khai ki khrop ka khajana ki ba lumbe an ki ba bo be an ya kata mo te bat ni kran ru ya kata ka jing lum pisa be an ha ki surok kata ka ba ni kran te ban ong ba kani ke jingtho jongi ha ka manifesto ba ni persya yaki kherdop lum khajana kata kadika misinterpretation ni ke jing sutho bakla ni klem ong ba yakinu kinu ki kherdop ki balong kat kum ka an ni persya yaki ba long persya ka an ba ki bomran gilane ki bomlum kat kum kata ka an kata kadika jing kran ke jongi te ha ba pi ong pade ba kata ka VVP ka kular ban wenglut ta ke khirdop ban wenglut ya kita ki jinglum khajana tingas ko ban ongno ba kata ka ke jingsu thu bakla namar ba ka VVP ka klem kular ban ong bangin don kata ka imlang ka salang ka bonom don khajana shu namar ha ka hukum sanchar pai bai what how ka sanchar hum su e ban lamba ka jinglum khajana ka de ka part and parcel hi jong ka administration te habalum khajana katkum ka an katkum gi kendon kena kalian juga BBP ya kata ni khem persya na do ben kong hendai kan lu kunu balong be an ni persya ya kata kai ka bang ni kum ka na kalian juga Voice of the People Party ni sai kren ko porsya ka por kolong ba ngin pentikna bakan ni ka jinglum pisa be an kanam dan bat ru ba kata ka jing peron kam ya kata ka pisa jong pai ba kan long ka ba don ke jing ke kle bat ka ba don ka ta jing ai ke jing khen ke kata ka ni ka ba ni kura kamut ka clean politics kamut ba nginamum khajna shu ladamum khajna shu da e ni teri kampat pi ka wi ka long ba ni khlem kular banong ba ladawan ka BBP ha ka bor kanam don shu kunu wa taxation ya kata nginom kular but ni klem kular hiru bakum kata ka imna ka salang ka pomdon shu kunu ka jinglum khajana te ngathra yang ini ka don ka confusion bedeng ka jinglum khajana but ka jinglum pisa bean ni persya ya jinglum pisa bean ni persya ya ka jing krong pisa jubor ha kilinti ki sengkin hendai ngim persya ya ka jinglum khajana ka kum kalinti jongka Kawi galong kumni hakabia dei ba ta jinglum khajana jong ka KGDC ai ba ka ki unong ai kitien jong ka executive council un kren ya ta henry ban ong bangi ngum ka Voice of the People Party ha bangi kren ya clean politics henry ni danglum khajana kata te ka jing suthu bakla ka ba jubor kala banong namar ba ha ka sensha ka khada hi ka jinglum khajana ka habdan te ha bangi ong ka clean politics kabomut ban pendon kam hok ya ka pisa chong pai ba na ka benta upai ba kamut clean politics pomran khajana shu anong phi phenomla ahiru bandon gunu ko imla ka salang nani ka kom sanchar ba pomran khajana shu tilada don gunu ban ong ba ka BBP ka kular banom lum khajana shu ngafrai ka ta ka jing bakla ka ba bakla shibule Habatin, pej bahagi kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F haka jingsom.
Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la ikan diat bat ka bathau bha kam khta ika dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya